Haka arpui tarik Risaw arhajar arpusaw ki Pulit ke district jong ke South West Garo Hills ki Rakhe Sngi Burom ye ki Pulit ha kani ke Sngi ha Ampati ha jaka treikam jong Superintendent of Police ban Burom ye ke jingaiti ke khatduh jong ki Pulit ki beladu no ela ke jong ke jingim naka bynta ke kamram jong ki ha kani ke jingïalang la pynlong ye ke Sok Parade ke jingai khublei suloi bat ke jingbuh syntiew kum ke jingburom ye ki martyr. Haba hakini kesngi, Superintendent of Police Billy Graham Marak, walaupun pau ya kejing koridor jong kani kesngi. Da kaba pelet jingmut ya kejing jia basngosi house nem kat kendai spak san bu kendai. Ha kaba kawai ka kenhun Pulit Central Reserve Police Force CRPF kala syak tombor ha kishipai China haladak kabalawan ra ya kejing yap jong kishipongut ki Pulit India. Ula banjur ya kejing don kam ban Kynmaw ya kejing IT bela le deki ofisar jong kaan ban pentik kena ya kejing shngan jong kejat ban riu. Deputy SP Headquarter Usri Ravi ke Sangma MPS ula penkop buram ya ki riu shlur ki bela klat no da ka bapuli ki kerteng jong ki arspak khat laingut ki Pulit na keleng kari ki bela IT lut ya ladi hapring ke tarik unai lur arjar arpulai haduk kalai puai tarik unai lar arjar arpusa. Kini ki ofisar ki la IT la ka jong ka jingim ha ka kamram ban yadai ka jat penriu jongka. Ka jing le kemen ka longkum ka jing pen Kynmaw ka basngausi ya ka jing shlur ka jing IT lut bat ka jing bom perkhat ya ladi ka bala pen e di ki Pulit ha ka jing shim kia jongki ban penne ya ka an bat ka shongsuk shongsan.